Menta kesengi, haka jingalam jong sekretari shinong uba kraubor mukti, ubalong haka ju kapor sekretari jong ka VEC laiteng, ringkat ki katto kane ki executive member jong ka dor parsinong laiteng, kilami syakmat ban persya ia karukom pentri kam ia ka skim MGNREGS hapo kateka shinong, da kabale ia kenduk kerpang ia Shri Rajadev Barma, ubade Block Development Officer jong sning CNRD Block, nak benta ban ujor bat ban pentip hakmat jong hak baide bat ke jing pentri kam ya ke skim MGNRGS hapo ke senong laiteng. Uneu officer ula kular hakmat jong gite ginong ilam senong ba unsim kya ban penbet ya kene ke kam. Hakawai pat kaliang kine kino ilam senong hakajingya senran lang jong kaseng Henyo Trap Youth Council Riboy District hakajingya lam jong somla Hercules shooting ubadi presiden jong kaseng na Riboy District ringkat kiwede kidikot kibakantup ya usamla Tony Shilla ubadi Publicity Secretary kaseng na Riboy District bat kajingya don lang jong kidikot kaseng HYC na laiteng unit hakajingya lam jong usamla Ambrus Dorpang ubadi presiden jong katega unit bat kiwe kidikot jong katega kaseng kilashim ya karai balada don ne kamdon ke jing penbet na kaliang jong ke office BDO lani uteu chairman ke VEC laiteng kine ilam sinong kinya chakmat banle ia ke badon kam badru kidawa badeban pensitom ya uneu chairman VEC ubalong ha kejo kapor urang ba sinong jong kate ke sinong laiteng. Katkum ke jing penpau jong kite ginong ilam sinong kila ong ba uneu chairman VEC ubalong ru ha kejo kapor urang ba sinong jong kate ke sinong laiteng ula pentre ya kate ke skim hapo ke sinong klem ke jingtip jong ki pajba bat ke jingitip lang jong secretary ke VEC bat ula pentre ya ki jingtre na kate ke skim MGNREGS da ki mistri jong klem ke jing pentre ya ki pajba sinong. Kila ong ru bana ki khat artli ki work order ki balai na ka office jong block development officer syaka VEC laiteng tanglai teli ki jingtre ki yo bantre pajba. Henry ki basa khandai teli pat ki jingtre la pentre da ki mistri jong teu rang ba sinong. Kumta hadin ba da ki bun snem kila long ha kane karukom pentre kine ki pajba sinong kila mi syakmat banwat jingtip na ka office jong BDO ko sning CNRD block badru baniat da kawe pat kelenti banyo ya ka hok. Yang jong ka HYC ni penpau di soknya ko bujur kalau ide bat kam senong kam thau marketing lek jong rupat senong kum ting project bubu loyo na kesyon blok sning menteri hak iki 48 tre bakala baru ko project ru umyo bani tre ba dan lai sau teli project umyo bani tre ba wai dau ga bode kasoi ne kan intip ya nakliang jonga nong ilam jong HYC unit laiteng nga pau jing persya jur yo kum ne ubriu uba kejit ya ka hok jong poi ba na fukno uba ding hok banyo ya ka benta jung kumba ka sarkal India ka penbang dang benta om de jong ta jung semet ka jing mu jong sarkar kalong mentoi jong ki poi ba na fukno nak liang jong nong ilam HYC nga kerpat iki bor balor perstom persa yo bro gua not bentuk ya kahok jong poi ba penjuru tu gi bom yo trero la di man ha kerteng joki kowe project sisnior ke yo tre ndre di man do ar ne ar sosni kumta ne bro nang liang jonga nga penrem jur perstom persa yo bro cái ban là cái liang jong phi kum ka seng ka unit city pin let nane smat ni na liang jongi kum ka seng ting nya bisa kemat lada UBDO kelan ne ai dau kum ne kum tai ni nya de goi pat no secretary sinong ka ka bangai I kalong ka urung ba sinong ula yai lak bat lai yai bakla ka bede bat ban pentre ya ni skim MGNREGS kawe galong ba kino ki project ki ba uyo unsem la penti pejba bat kabar galong ba une urung ba sinong ula pentre aga ki work order ladang am bakala lai tali ne kimsem la pau gi jing tre ko sinong bat kabalai galong ba une urung ba sinong
umsum la pendon kam ya kidu khot sinong bat ya yang aku mu sekretari sinong habegede bat kani kasan po hangne hablok kamtam habegede bat kalan kisah tengka jong kesinong tip yola sedon manor bala santu igene sanjunga te kajing kerpat junga kalong ba nakaliang junga ba ya kum gina gibriu giba sim kebu igene kam nyide ban penstom tenge yaki lada kamtam ya video ude ban sim kya igene kam lada sim kya nyimpen se ban ya skmat ke mut ki kam ko sinong jong vi isi le tang romba sinong galiang jong gi nang lam sinong gi nang lam sinong sekretari sinong nata sekretari vi isi pada ngade mga hu sekretari vi isi bar sinong pidi mo fi film dan nitip es pang jempenya kam vi isi ke bakum kan naka ke ba galiang jong fi kan kumui nang nong kam ban rangkat aku pesan lang yang ini member ke ba fi niat mana semat ke ba fi perkhat ban lada urung video sim kitkai gene kam ni hab ni ya lang kat bat keseng ban ya tiba kita kelak ngang yang dak ka jong pai ba ulong sinong abang i ki peniat jong ba sinong sibun kalong ko bakla malay bangalap bi jing bakla na marpa ngala ai jing modu apa pio e ko ordar imdai ban le sok ni idai ban tip gambar di BSc lambat di hot jong gador bar tidak belum mi ke eksekutif komiti kumno bingin rai kana ka pokok dar bing pentre tu urung ka snong ka bing i jonga ni kum ki pai ba kidon sibun ki jing dunong namaru diman wat ya ki bala ya udiman oi ngadon ko order ngadon ke jokan ndre ngamyo pentre namaru upha tang ye kibriu jeng belong personal tang lain sangol nai cepongon pai ba umi ban tre la dau nang rong ka snong jomi dong long jene rayu ne ngi dei ban ai persa FIR ban tak dai ra ngatan kita kabang ai di mo kemud ki pai ba snong kim jio ban tre kim jio tang sia si rei ong ba kade ki jing tre jeng sai ki jing tre pada gidan ko sinong kidon jing tre rei umai mulong ki tre misteri ai misteri na kersanjur ya kan kam na jingwan ke jingi kum ka sinong mulai teng hang ne na ka ba nga long kum nombar eksekutif jong ka sinong mulai teng bat kamtam kum sekretari ulodon lang sekretari bolang harus kapor bekerja matnya ya long hari nah kan ka kam kam NC RGS fokus nang tahu jengi imla yang penting bener nang bar kan rekam jong berubah sinong jongi nah kan yang ke jongi kum kidkhot jong ka sinong jong ka eksekutif mulai teng niwan ya kaban ya kentu hangne hang DC hangne hablok unsning ka jongi nah kabangin la yang penting sai nang bai ke kam jam pentre nang pedon sini ka kan ke por na kaliang ka jonga ngai tu sai nang ba jong ka snong ka jongi nang ba la kha ya kan ka RTI na ka ba ngintip ya ki eki scheme na ki eki project ya ka jingwan ra jongo ko snong ka thau nang ba ni ki de khot snong ngimla ya ka bang yoi wat ladon kan ka kam ko snong ka thau ni ru marule kumba kalong kaba simet kam kujungu ngimtip bat ngimyo trei na ki ba nadu ikam ki klung ki na rei ki men ki sede ya ka baro ngimtip oh na kalian tunga kuku nang ilang sing balap ko baru ko ni presiden televisi hadin kala jing don ka jing ut nam sa sing ba had na kalian tungi nang sinong jong ba sinong meeting highway day bat ka jingmi ikenrum kenram highway day bar kecik putri ya NRGS kem tiga sinong kamtam kajing ko bat katum kajing itu jingin alam sinong ba kelapan pau ba pilai semua ba idon bun tu lagi bawa order kiba bandra namata
ka development po tiga senong operating ndai kat kum yo jingtip langba ka jingwat RTI jong ka HOC operating unit rangkat bat di pai ba nang senong lalap ba kibun ki ordar ki ba panra tiga senong ndai susi kalong ba layu jingtip ba bunsin di pai ba tiga senong kumsem la banai abd bat suniki ordar ani ka energy scheme apa ko senong namar kumba pilai menta nakaliang jong sekretari senong tiga senong lapan pau ba wanong sekretari senong jong tiga senong kusam la yo jing tip ai abd ke jing wan sim ni do ordan ko ka blok musning di nakaliang jong ka seng hing ban penrem jor kalau organi ke jing legend bor jong pe no lam senong ubala kini hamtam ya ka hok ki ba sem layo bantri henry la demand haka karteng ke jengki haka bai no sni ke jengki henry pese ka e ga ba susi ke bor kolong bayo ba kita gi ba syak demand haka karteng ti game sem layo ya kita bisa henry kala lung arung syapla jong nore jong no te badah hung juru hung paseng tempau ru ke susi ba ka ji kristian ru ya gi nang sunong jong nai teng ba kawai ke ba kam susi kalong ba yakini gi bru gi ba ibong don su apa ka berhei ki bala plano henry kila ngalang hakate ka jing syak diman hagar teng ke jupi bat kane kalong ka ikai ba susi aka jing long halong bru ban bru ke ba ya bru bakalan bala flat henry la prinsipun in jubo riu tang ka jing yo mentoi simet jeng no re jeng no ti nakaliang jing ka seng hi ni pau ka jing kersian pura namar ba kum kaseng takwa ba kandai ka skim RGS kandai banlong ka skim simet jeng no jeng no kandai ka skim na manta ka jing mentoi jong ki pai ba nong nong jong ko mai teng bat jong ka khan hi bar ka wei namar ya kandai ka skim la mangkarpang na manta jong ki pai ba makin yo pala henry pese kat kum ga jing yo jing tip ati bubun isinong gi thau ba ya kandai ka skim along kum kata ka skim simet jong no jeng no tengas no ban pau ba ladun kam ya ka sarkar ban thau ki an di baklan ban telakam ya kan ka bamsab bampong HBD ka NRG scheme bar kum jur ban tu ya ka office jeng ka blok ba HBD bar kan ka jing yo ada HBD bar kan jing jing bamsab jong nuno ba bamsab tei bensim ya ka an ke batang bat ban presitom ru ya udah batang amno de ben set be de gisnam namar ba nang ba kinamlin ya ki ba aden abot namar pila ihi pisa sakihi wat ki no to kubor ba keleng ti ba bunsin ka jing bamsab habere kan RJSim kala jilai ba tingi kwa ba ka sarkar kan thau gitu ki an ki ba khanglat bat ki batang nang ba kane kan jasu nane sakmat ke ba kadu nakaliang ke kaseng ngan in ai ga ti ka diang kamon ye ki pai ba bagin tre sakmat na banta kan de ka hop kanong kanti ka jungki pan nakaliang juga senghi kadan senda pati